Ka jingbhabriew ka jong phi. Kan ma ïa ma se wat ka jingbhabriew ka jong phi. Kaba ngam pat ju ïohi. Ach nong china en ware. Hai ma cha chulum ïa nga. Ini arngut nga chok wan lu suai. Ngam ha um. Tok kreu to nang ba chi ka ju. Start nga ni ATM nga thep lum la start bun di bek. Kan ju wap dam. Tat kata, ki dei practice biang te. Den. Lam khulom dak thok. Chi, sa chi. Sam hi mi khel las ngwa. Nung ji nga jin kong wa. Ïoh thaw pli athu. Jung sem pli kan khlaw. To. Phi jin. Wa. Ngong kan ai are. Wa nga wan la wan beit ïa phi. Wan la wan de ïa chabru me. Chabru, chabru. Chabru me man ïa kaw. Man ïa triple cross ïa hap na. Kuli re me dei lok. Phi di phi ang bait eh. Ang bait. Hadin. Hadin. Hadin, hadin. Nga ho. Di ko le sa me. Chiang rim jen chabrang me. Hey. Nga ong. Ani jla por im tal chung da. Ka khring kata ka ïawa ïa nga. Nga kan riu ka dei ïa la. Nga shu kwah eh, nga kwah eh ne da. Hynrei da la eh nga kan riu se ïa kynduh ïa phi. Lehse phi dei phi tabu, tabu khring ïa nga ne. Ong se lar ne. Eh u lem dei re ta tharai nga ta thikna ta. Namar ïa phi nga la chait phohsniew teng de nga. Nga la shu ji ha jong phohsniew ïa phi. Phi ji jiri phim ha Zaire. Pat ji re. Pat ji re, phi sa ji no phi en phone wa re. Ma phi da leh nga ong sa pynji ngwa phone. Sa pynji ngwa phi phone phim ha Zaire. Thik ne enan in chok puri da. Puri o phi. Puri ta dei ri chundor arsan. 30 mane kudor. 30 puri mane kudor. Jara, wai pang win dia me. Sngap. Habu te pynit la habu. Khar ku bi ta. Ta phi leh re nga, phi leh ngan i ong bun i ne ang. Kini di na ri khlem kam ni ne. Nga da i cha re nga kumut i kam ya re i cha. Sngaid kam kon ta bam sap ni i. Ha ka sngaid ka bam sap. Ka mala. Nga nga da mala nga da sngaid kana. Nga da mala nga bam sim. Nga da sngaid ka mynsiem nga ka khrew de. Sngap khrew mynsiem put ban jong sian re ong. Ban jong sian ka khrew mynsiem de ka sa ñiam lo jong sian. Ma khing de. Duh thlun da 3 kilo ar mynsiem jong ne khia do. Khia do. Ta do chundor 30 ta noi kat no. 25. Urem puri. Chir ha. Nga enter ne we bun ong ba. Khui phi dere bun sngap ki jong bishni bru, jong pynchoi bru. Namar mai phi nga la sian chan du ka mynsiem. Ma pynji to mynsiem. Sian da la sne ni. Pynji to mynsiem. Sian la mynsiem hana. Mau. Chir ji nui teng teng pula king kong borok sniaw. Wa king kong. Nui bira sung bru nui. Pulau. Ngwa re nga pat ong ne hai sngap re ne.